haei syapo beneng dengan wat umau ban kersian tang hame nongrem ngan seng thalalong lem desyong unehi hakli kadong ciunom kanom wai kerwai kanom wai ke jingiro shane kermen syatu komen ciunom ringkat layaso habneng ngen yaseng skem ka nongrem ngalayeng ke jingirwai ka balai spa nyapun reu Wadasya yang ada lelai Hei ru hei syapo boneng Bangan wad mau ban kersyan Tang ha menong rem ngan seng Thalalong lem dasyong unehi ha klikadong Thalalong lem dasyong unehi ha klikadong Shakli kajeng tay une umau bakut bakor mau blati blashna shajerang junam lakhen kador Thalalong lem dasyong unehi ha klikador Thalalong lem dasyong unehi ha klikadong junam kanom wai kariwai kan wai kajing yaro shane kermen jatuh komen junam rengkatlah Yesu habunem ngin yesen skem kanong rim ngalayeng habunem ngin yesen kanong rim ngalayeng nakinang poplas ni umanga kasngi kadungan omki lor nong rim mene bajel hang ne shisha la banri nganom ki bameri la gruka jeng shlehi nganom ki bameri
lakerhuka jing slay Teki benta kabangan pensengau nakane kaktin ke jong blay hakane kapor nila ban syam na gospel kat kumu Matius kelenong kabakat lai kadekot kabalai puway bat kabalai puar yaka way pat kaparsi ulabu hakmat jongki uda ong kahima ki beneng kalong kumu sembai tersu ya wo briu ula shim bat ula bet hakalangka jong ubalalong kamrit shisha yaki sembai baro henrei andaulo san ulalong kam krau yaki jur bat ulalong ding kat baki simbeneng ki wan bat ki shongtingen ha ki tenat ki jong ublay unkerku ya ka jingpule bat ka jing shashkor nakane ka ktin ka be em ka jong tong ni duai ublay ubau kupau jong u habeneng daka jingi bat daka jingi snai ke jong me ni wan ya kaban yeng hakmat ka khet ke jong me kabalong habnen bat nang ne na tabian kabalong ke jaka yuk jat ke jong me ni wan ya kaban kerpat hakmat jong me uba khoj uba krawbor ya kaban ngobha atrai be ya kaban kat ya kabeneng ke jongme ka basajrong ban khmi ban jingo hap pedeng kane ka jingeseng ke jongi kabangi don ban yero ya ka kerteng ka bakrawbor ke jongme kabangi don ban yero bat ban pen kraw ya ka kerteng ke jongme namar ki kam ki bapla ka ba mele ha ka jingem ke jongi wei pe wei bat ki kam ki bapla kiba mele halaka jong ka balang ka jong me hakane ka rikhasi bat chankia be ka jong me hakane ka por ko tribe nida angnot ko try yo munse ma khoj ka bor ka jong me un yar ban yai lai lut hapdeng kane ka jingmane ka jong yame bangin snow ya ka jingdon ka jong me ko try kaban long ka jing khwai ba haka donut bat haka mensim ke jongi haka bangila ban snow ko try ba meme tray haka jingim ka ba shapo jongi shimet ya ka ban sandur tmai ya ka jingim ka jongi kat bakis gi kinang yai lengba ka jing pen scam ka jongme ya ka jinget ka jongi bangin long da shisha kita atrai ki bayo pediang ya ka jinghun hakmat jongme hi hakane ka por ngi wan ya kaban duai kmat jongme nakaban takane ka sngi barok ko wei ko troibe hakabaka balang ka don yo kenjri jing duai jongka bameni isnai atroi lengba kini ki jing duai jongki kon jongka balang men yo ban sandur tmai yala ka jong ka balang ka jongme baka bor ka jong mun sema ko kan yo ban trei borba yakaban penem tmai yaka kam ka jongme hapdeng jong kini kisnem ni wan yakaban duai nakaban taki parbanget ki jongi ki bomla ban don rengkat hapdeng jong kini kapor laki don halaki jong ki ying ki sem ki joki hapdeng ka jingpang ka jing sitom hapdeng ki kam ki duk ki jongki ko trai ka bate yaki ni duai bomens uneu ju umen sem un yo ban kersan bor yaki bakila ban snow yaka jingdon ka jongme haka donut bat haka mensim ka jongme ka jongki ko tribe
Iwad ya kaban kerpat, na kaban taki bapang ki basitam, baminis nay ban kner leki kti ki balamong, ya kaban kta ya kajing pang ka jongki, bakin syam ya kajing kia, hakabakila ban wan kiu sya ka yeng ka bakentang, ya kaban yarok pendan buram, ya ka kerteng ka jongme, ki don ki khun jong ka balang, ki batrei sabar jong ka ne ka ri ka jong ko trai, ki don ki khun jong ka balang, ki balent ban pentibit ya lade, saki wei ki benta jong ka ri India ko trai. Bamen don rengkat lembat ki lemba jong kane ka por ko bamen don hang ni bakin snow ya ka jing don bat ka jingelam ka jong me ha ka jingem ka jong ki bat khamtam ya ka jing thu bat ya ka jing trei ki jong ki kin yo ban pendep hok da ka baki laru ban ai ya ka jing sakhi ka ba hatam na ka benta ka kerteng ka jong me ko trai bi wat habaki don hakiri ke bompat itu ya me ko trai bi henrei lemba ka jingem ka jong ki ya meu Jisu on yo ban penpau bakin tip ko try bamelong marway utaw nong penem yo bal ay pedeng ka bleng bat ka kendau kadai tang ka kerteng ka jong meu Jisu kabala ban penem yangi kabala ban penem ya ka percaya baro ko wai ni duai sa sisen ko try na ka banta ka ni ka por ka bakordor ka ba mesya yangi ban sayo snow ya ka ktin ka jong me ai bo mun simu jong me un yo ban jai lai lui bo sambai ka ktin jong me unom long ubalane un sei so kambun sha haka donut bat haka jingmut ka jing perkat ka jong ni ngau bat pediang ini namar ngingung idem haka kerteng ka jong try bat nong penim jong Yesus Kristus amen haka ne ka por kerpat is kertri jong ka balang in ngau baha ban sim ya ka benta ya ka ban ai ya ki jing pentip jong Ki jing pen bana ka jaseng kan thai kan long tang swai kan ni jaseng inong kren ilang kong ma krisha umdor ha ka jaseng Hindi service ha pen thom khra asibet ha ka por saw bje inong kren ilang temen masan et chwar ha ka jaseng jong ka senior Christian Endeavor Society asibet ha ka por saw siteng hang ni hiang mani inong kren ilang I temen masan FM kharsentiu ha English service ha khandailan ha kapor saw siteng la sibet inong kren ilong Dr. Balajit nongrum ki jaseng dong ha kapor nriu beje ha kadong lum siap mingi ka jaseng kalong hiang di master first turning khan inong kren ilong temen masan W1 Swen ha kadong lum siap pedeng ka jaseng kalong hiang di master Annual Marwen pa inong kren ilong temen masan LS nongsin Hakadong lom siap semi pejaseng kalong hiang jing master Raspidal Lingdo inong kren ilong teman besan DK Kharsendi. Haka miet balang kata ka sipau tarik inyo sngau ya ka subjek ka baong usenran uday ban ba yala ka dingfana wat ban bud yau Jesus Christ. Wala pensyong nong rem na ka gospel jong Lukas kalanong ka ba khatsaw ka dukhat ka ba arpunyo wala penkha na ka tim usenran jong Jesus Christ. Ban pulis dang bat duai ilong imis dari akor warjri bat inong kren yang subjek ilong master ke tariang. Ka Bible study jong ka balang kan long ha ka sngit hodiang kumba julong hang ni hayang mani ha ka por nyo beje. Ha ka jaseng duai me si sajain kata khalai tereng ban pulis dang bat duai ilong ikong dari langka jerwa bat in nong duai hadin ilong ikong smirdares laurenyang. Nong yetu khana kani ka sinyu tribe wan kata khat sau tarik ha ka jaseng ka basibije ilong temen basan di khar kongor. Ka program ha ka khat sau tarik ka sinyu tribe ha ki jaseng jong ka Junior Christian Endeavor Society. Alang kerding ha ka por nyo steng mastam kandon ka Bible drill bat hangni hiyang mani ka por nyo sipawa mastam kandon ka Bible quiz. Penipat kalong ka jing pentip na kaliang jong ka jaseng kantai. Ka jaseng kantai KGP sinat sepni. Kan penlong ya ka Bible study nadu
uniu bunai Julai 2004 man lakasi sajan hakapor shibaji mensengi hangtai ha counseling center jong ka sinod kabadon hariat samthia kani kalong nakabenta ka jingya tip lang jong ngi kom ki para bangai ki jengai ngo ki bangilalum ha ka life hotorek kilong kumne na ki envelope sa ki bor balang bahlor 10,000 khandai spa 10 tungka Anyway, kukpa jengi bahap neng ngidap daga jing sungu bakrau ime kutrai
Namar ke por ke bekentang ke mesyak ngi kum ke balang. Bangin dan kan ke yeng ke bekentang ke jama ko pa. Ye ke ban mani ke ban syakri ma ko pa. Bat ban syak syukur ye ketien ke jama. Nyai ngu ima ko try kat ni melum lang ngi ko pa ye lima kan ke por. Bat ngi wan ko pa da ke bensim ke besngoret. Ban aingu ima namar ke jing bha ke jama. Shisha melong ublay bedap de ke jing it bat ke jing isnengi. Ngilong kum ni kum bangilong ko pa di namar ke jing it ba ke jama ngi. Bat ngi dwai ablay rap ngi bingin ye ne ke jing it ke jama. Bat ai bor ngi ko pa bingin im ban le ke man jama. Lantar kisngi jong ke jing im ke jangi. Hoi ko pa kum si bentan ke jing mani bat ke jing syakri jong ye mel ba ke ko por ko pa. Ngwan ra ini ke jing ai ke jong ko pa shika kam ke jama. Ki long ko try ki berat api nu jor bat ke jing kut khu ki bakrau ye ki ba melethe ki jing im ke jongi bat ki yeng ki sam ke jongi ablay nyuan bat IT pat ki me ko pa kut khu ki ko pa pen kentang ki ko try syam syur ke benta kum ke balang ni ban pen kam ki ai kan long ko pa ne ke benta ban pen krau ke keteng ke jong ma ban pen yaru ke hima ke jong ma ko try bi wat limba kan ko por ko pa rap ni pi ki khon ki jong ma Bingila ban IT lagi doa nur bat kemen sim kejeng isma ban long ko pa kejeng kinya ke pema khmat jama bat bing long kejeng sha jama ski wei pat ko pa tham biru kan tip bat itu ema ban melong ublay badap de kejeng it bat kejeng isnai bat ublay bupen emengi kan mau ke pam tau syakri jama ko try budan ke bentar ke bakrau ke ban plai ke ketien jama limba kan ko por isnai ko try ban pen kentang u ko pa ban pen chat board u ko pa pi mula ban plai ke ketien jama kan long ke jing kut khu nam ta jing i wi ban ke por bangin mi nak ke yeng ke bekentang ke jama lingkap ke jing kut khu jing ketien ke jama ya ke por badang sak bor ai ti ma ko pa teng jung jis ngi doi amen Kane kalongka Sunday ke bekerpang kiba kibor balang kilabo ya kabagin kenmau kerpang da kabenta ka Theological College ke jongi kabala penmi ya sibun kinong sarai lengba jongka bat nyen kenmau halaki jong kirempe yeng Kristan ke jongi banduai na kabenta principal na kabenta kinoi kai bat ki wei pat ki staff ki bodon hapo ka college bat kumjuru ya ki basya hikai kenang wana kimi na katai ke Islam kin long de sisa ki atiar na kabenta ka balang bat na kabenta ka buram ke jong blai nge aingo yo blai lengba ki missionary ke be ki jongi Kibo blay ulay alam ya ke jingmut jing perkhat ke jongki. Lengbau Dr. John Roberts ya kaban seng ya ke Theological College dakabo sedang ningkong haswara. Lengba ke diploma course bat hadir nangta kalawan saka LTH na upgrade saka BTH Syakabidi bat mentah lapoi haduk ke kerdan MTH hakane ke college ke jongi bat ni yoi bainai sembai ibarat yang bang missionary ula bet ula long de sisa udengba ubakrau tat hadu bangile yo ya ke kerdan MTH lengba kini kisnem ke balalai no bat ngidang bu ya ke jingkermen ya ke jingduai ke jong ye khmat jong blai unang yai plelat ya la ke jong ke college hang thia mo kulat ba kenang la ban pendep ya ke thong ka bakrau sadu ban ple ya ke doctoral study kabai dai bat ke theology tengin kenmau haki jingduai ke jongi halaki jong kirempe yen na kabenta kani ke college kabadon batni kata kalong ke jing pensai khandiat na kabenta kani ke college bat ke jing don kamru
kilong kibabon hapo jongka, kamtam ke library kadang duna, ki hostel kadang duna, bat ka jingwan kinong pule, kala nang silay, nakaway ka senam, sakaway pat ka senam. Kumta nga khot, yangi kum kid khot jongka balang barok kaway. Bangin yo, ya ka donut ka bakeloj, ban ai keloj, nakabanta ban kersyan, yala ka jong ka college ka bo bleu le pen kamti, hak assembly ka jongi. To bleu un kerku, nakabanta jongi wei pi wei. Bangin sim ya kani ka jingkit, bakanam long ka jingkit ka bakia, Henry ngin ngau bakalong ka basting, lang ba ka jingkit ku ka bo bleu, utesay hakikam ki duk ki jongi. Kelentang ini soalang kajing ruai kaba arspa san pawai. Konong penim ubaid medan bor ban penbahapat. Wat syak bakin yap baro to penmi kisentiupan. Atrai ken mau cingyarap kan wan nami. Jisu trai ki jingtung yo slap hangi to te. Baka balang chong me baro kan seiso kerhayame. Atrai kan mau, cingyarap kan wan nami, arspa san pawai. Konong pen emu baid medan bor ban pen bapat awacha bakin ya baro to pen mikisen tiupat try can mau try can mau jing yarap kan wan name aban man ka jing ya it kijing tu wai rushetem bat nang du jing palat kapopru bat ka jing rem try can mau try can mau jing yarap kan wan name Jisu try ki jing tong ya uslap hangitote bakabalang jong me baro kan say soccer high yame try can mau try can mau jing yarap kan wan name to pendo kabor usoitan donut mau ben gelado
yang imenta dopen temai bangin hame baro atwaiken mau atwaiken mau jing yarap kan wan name. Kebenta kabangan bu hakmat jongi kum kajinyo selok lang. Kalong nak tu kebenta kabangan ladep pan pule hakawas sedang. Nau Matias kelenong kabakat lai. Kalekat kabalai puwei bat kabalai puar. Bat kajingkren kajonga. Kanumlong kajingkren kaban ketat syane bat sutai. Henry ban keren ya kapang jong ko konteks. Kabadon baik tang hakane kedekot hi. Bat lengba kane ka parsi. Ni yoi bala sutrong. Ya kalenti jong ka jingyat syaprang ka hima ka jong bulai. Ha ka jingmut jong ka jingsan ka be im ka jong ka. Kahima ki beneng lasdang nai barit. Bat hakabakut ki babon na ki jat penriu. Kin yo yakaban lumlang hapo jongka. Habangi pule yake history jongka balang. Bat yake wede ki history. Kia tu kumta. Yaka jingyat jongka. Bat kumtang yoi. Ba ki ei ki bakrau. Ki jujia na ki ei ki barit. Lane ki ei ki bakrau ki jia barabor. Nai jings dang ibarit. Kumbala long kane ka theological college ka jongi kumbangalapan pau bende. Nai jingstang ibarit nai diploma course la poi syadu ka master of theology ka jingpule menta. Hakmi kumno ka jingsan syauding ubakrau na isembai ibarit. Unong hikai ubale isi wat haki benta kibakendong tam jong ke himaro. Ubawan nakasnong Nasaret ubala syak nyauben panbandai pa ubabet di sembai daladehi batla syanya hakikat armut kisenran ki jongu yakaban penyar yaka kidai ki bompat yo jinghikai kidai ki bompat yo jinghikai ki bompat yo diang ya ka kerdan jing pule na ki no ki skul ba jong ka pertai Henry ki yo diang ya ka kerdan jong ka jing pule da ka bagi song haki kejat ki jong Jesu ki briu ki bala kapo bat ki beduna ka bor ya ka ban troikam ban kami kabalang kabayar sitlup jong kapertai. Lada kabalang Kristan ka pedeng haka jings ngaurit. Lada kabalang Kristan ka pedeng haka hok bat ka bomle menek. Ka jing syakri jongi kum ke banget kandai ban long tangkum ka kam. Henry ka jing syakri ka bami nadok ka donut ka basngur bat ka mensim ka besisya. Dai hangta ngen yoi yaka jing nang san bat yaka jing nang roy jong ka hima ka jong blai. Klem das din lo
Yala ki jong ke jingmut ke jing perkat. Klemdas din la o ubadum yaka jing snautu ka jongi yaka ne ka parsi. Dongin kmi yaki lightly ki tenrai ki badon hapo jongka. Kabaning kong haka ne ka parsi jong sumbai terso. Rai jisu la kren sapang usumbai. Kaba ar ukren sapang utau ding ubakrau. Bat kabalai ukren sapang kisim jong kasun. Kisim jong kasun. Ngini kmi yakini ki lightly benta iway hadi iway pat. Usumbai lane usumbo terso. Kaay kabangi tip lang baro yaw terso. Kalong bo umsan kat hadu bangi dayban kot yu uding. Henry utrai Jisu keren yaw terso ubadon ha Palestine. Ulong uba per no terso ubangila ban yoi bat ban tip hakane kari ke jongi. Isembo ibarit jong terso usan hado udeng ubakrao. Way scholar uba research yakane ka parsi jong sembai terso Thompson uang kumne ngayo i yau ni jintung hakatem man sabak. Kaba seiso jong ka akar. Uba jerong ka kulai. Bat unongnya jong u. Namar ka jingrit jong sembo sembai. Upen i yakadak jong ka jing sedang ibarit. Bat uong susu Thompson. Namar ka jing klut. Ka jing terha. Bat ka jingsit jong kasni. Habaw lalong uding ubakraw. Naitay sembay ubarit. Ula kelajngem no. Ula kelajngem. Bat hadin kata. Ula ay yakabab hatam kabami nau. Namar kata ka pen itenat. Ka pen kwa yaka jingmat jong kisim. Kiba kering saw ni ujur kum ka jingbam bat ka jakari ka jongki. Kalong babaro kiyo iyo terso kumilaw benyap neuding. Kiba ker saudong da kisim kumulo. Naba kisim ki i yay sembay bayong ubaw neuding terso upenmi bat kisyong holor jongmo. Yakaban psa yalade dakababam no. Uta uba bet yaw sembay terso. Udayu kono beriu. Uba mau uba yo pediang yaka jing bombit kaba klam jingmut haka jingwan rung syaka pertai. Panbandai uta uba syam yala ka jong ka balang ka jong. Uba sengru yaka. But utrai Jisu ukhat yaka hakato kopor. By day kenhon ibarit. Iba pau hay barit. But bomday ban pelong yaka jing krau. But yaka jing san ka jong ka. Msem kami nanti. Banay kay barit kan long kabasan kabakraw kata-kata. Umathios lengba kani ke gospel kabangala pule mentan khat lai puai. Uang yaw sumbai lebet halangka. Yaw sumbai lebet halangka. Marcos uang lebet haka persai. Pipule ya kata Marcos kelonong kabasaw kadekot kabalai po bat kabalai puar. Bat uluka suong
Yau sembai lebet haka keper. Pule Lukas kat lai, kat pra, kat kendai. Haka bay day bat kita gijingi per, lebatai benya ya gijing sisa. Bom don gijingi per, kaban persya, kawai nakawai pat. Nabakano kono ka kendau, kadai ka percai. Bat ka keper kan day ka kendong jong kengka. Kalengka hakane ka parci ke jong Matias. Kayatu pakadai kalengka jong ka pertai. Bat yau sembai lebet hakane ka pertai. Hakas ngi Pentecost. Ubarit bat ubom don jingmut tangkumba sispa arpungut. Pipule ya kata hakikam ke apostol kelenong ke beningkong ke dekat ke bakatsan haduk ke ba arpun riu. Ayu ka jia mentah. Nak sispa arpungut ayu ka jia mentah. Ngiyo ya ka balang ka bayar sitelup jong ka pertai. Sitelup jong ka pertai. Ke baar udeng ubakrau. Udeng ubakrau. Matias ubatai ya ka jingsan ka bastet jong sumbai saudeng ubakrau. Nang tau Lukas wong usumbai usan bat ujuat kemudian. Namar isembo jong sumbai terso usan saudeng lapasat jingmut ya ka jing jerong ya ka jing yar bat ya ka jing pau ke jong. Om kum terso bengitung aga keper jong. Bat ya kane ka parsi hakini ke sngi. La penkela khongpong bakla ya ka phang jong ka jingmut ke jong ka. Nakaba bet sembai sakaba tung jing tung sakaba tung ding. Haka jaka ban bunkam ya ka ban pensepet bat ban pensepriang yau sembai. Nikit kia haka batai haka ba pelong bat ki babon ki rukom jingmut ki bengidan. Henry unong sem umut bau sembai un sotiet bat un ngam jeliu haka percay ban batai sapang kata ka balang ka jong. Ubaka jingkermen jong ka jingkot. Bat ka jinglong trais long ka jongi. Ndeyang ne hang tei haneng. Hatu ong bakita kibadai laki jong. Kimlong nakajong kane ka pertai. Kimlong nakajong kane ka pertai. Ni kibala sispa ki jong utrai. La penkerpang yangi nabang imlong nakajong kane ka pertai. Wat utrai Jisu dalari hiwong. Da ngamlong nakajong kata ka pertai. Kelengka hakabayaw sumbai lebet hakapertai dei kaphang hakabaka do bat usaitan kielong kawai kado bat usaitan kielong kawai ban persya yakitu kibakit kli nakabantau rispat kabalang kapertai kabaklemblei kadon kamban ai jaka katu katni yau sembai nakabenta kajing penyar ya ka hima ke jong turai. Usaitan perbangait. Uyaine ban budin haka jing trei jong kabalang. Ya ka bau khang ya ka jing kmit lenti jong ka ban job ya ka percaya syukres. Hakane ka juk ka bamenta. Namar kata kane ka parsi.
kami kai persya naki weipat ki parsi ki bakren syapang kahima ke jong belai kan lengka kan dei banda kentup ya barok ki sembai ke baba ha kabau kau marwai usan kabakut nyen yoi ya ka jinglong kabayar jong ka gospel swabo kres un wan pai but day namar kata kadaw ka jingwan ka jong try jisu kalampat long lemda ka gospel kalau kala yo ya kawan priang hai bentai barit bat iba kendong tan jong kane ka percay ka bangi em ni yo i ya kini ki jing kai ki jong try jisu ki long nong wei hai ka percay ka jong noa handai ki long nong wei hai ka percay ka jong lot handai bat ni yo i ha kini ki sngi ki bangi em baki jing kai ki jong try jisu ki yai long nong wei what happened jong i kum ki bala suspa ki jong try kabalai kisim jong ka sun kisim jong ka sun habayun jor ya ki jing tho baro ni shem ba kisim jong ka sun ka pen i ya ka dak jong usaitan bat ki bor basyanti jong u Matius upen itu baki simbeneng ki long kumuta ubaman Marcos ukren sepang jongki kum kadak jongki kam ki jong soitan Lukas pat upenyeso yaki bat usoitan kisim ki bahyar sapo halor ki met ki bayak jong ke jingknya bat Abraham ube yaki sabar Pipule yakini ki jingpen skab na ka Bible. Kaba pinsem haka kitab Genesis. Kalanong kaba katsan kada khat kaba khatway. Haka kitab Deuteronomy. Kalanong kaba arpupra kada khat kaba khatnriu. Kita kelong ki jingpen skam. Ya kita kisim jong ka sun. Swaban kut ka arta jong ki gentle. Ka Babylon kala kelalong ka jaka syong ki ksut ki babat ya ka wei pa ka wei ka mensim bam khut bat ka long kum ka ru jong ka wei ka sim ka bajak ya bat ka isi tam nginget mo try don ha ka jing perkat ya ka dak ka ba don jing mut ka ba patai ya ka jing yar jong ding ba krau udo ong ba ki simru kin syong hakit nat ban long ka jakari bat ban long ka jingda ya ka jing im ka jongki yau ding om sem la thung de ki sim henrei ki syong hakit nat ki jong nu de kine ki mi khmat ya ki breu ne ka jat ban reu henrei ki mi khmat yau baman Kimik mat yau syaitan us im jong ka bor hasun ubak mi ya ka jing priang jong ka hima ha ka jing bayan na ka jing sedang ka berit sya ka jing piar ka bakrau ka jong ka Henry uwat ki wat ya ka ban shem ya ka jakari apo jong ka utrai ukdau ya ka jing sisa baka jing piar bat ka jing san laka long katno haba umdon kan long ka ba pensniu daka jingdon bat jingesla jong im jong ka jingdum new soitan usong haka hima ki beneng kabala nyau marengkat bat ka balang ka bau try useng haka ne ka kendau kabah ka history ka pensisa baka jingsan ka ba sabar jong ka balang kala long ka jaka ri lang jong ka ba sniu bat ka ba baha
Bat menta kiri lang bon kiri kom ngai. Bon kiri kom penbet. Kibalong nong wei ya ka jing sisa kabala seng ya ka hakane ka pertai. Ka wei ka jing sisa ka bom la len. Bau blay u ai bor ban tenju yo job sado uput balong palat ya ka jing em ka jong. Henry u job ulong hasenda jong blay. U blay ulatai ya ka jing em ka jong Petrus kumukau ha ka jing sumar ka jong. Usya yau nyut ban ya sanlang badu kau bat kisim ke basniu ban syong hakit nat jong ding ubakrau namar on yok tengkai yaki kum ki mau bena naka bentaban yok le isnai haba ki de kelasisya laka jong ka jing em ka jong ki kane ka parsi ke dei baha haka por menta lembat kane ke juk ka bangi im kabak kedau saka balang haper kamos lek ban pule haka kitab jing penpau kalenong kaba ar barok kuai haka bala thung ning kong ya kane ka balang haka jinglong rit bat ngaurit ke jongka ka simbat ka kup ya ka dur jongka jingkrau ke jong blai haka percai barok kuai bat haba ka dei ban yat leng baka bor jong ka jingsa pensitom haka himaru kala dei ban panpo ya la de ban sim ya ka jingeda naka jing sensyar jong Konstantin ubakrau menta udeng haka jingsan ka bajrong bat ka jing priang ka bayar jong kitanat kilong setang haka dur jong ka jingkrau bat ka buram pertai. Us im ki gentle. Us dang ban tuklar ya ka jing sensyar hakikam jong ka balang. Kule Matius kelenong ka ba arpo san adu arpo pra. Ka balang ka sneudur naka jinglong ka ba sisya ka jong ka hau kures. Pule ar koren kelenong kaba khatway kada khat kaba ar pulai kaba nang san syaka jingkrau kaba kenja pertai kaba long persya yaka jinglong tenrai habala sandur ningkong yaka daw nong seng bat kamlong srim su yau kli jongka ubalong uba jamnut bat uba red haga donut kumta bon ni yai sentut no nakataka jinglong kaba im jong ka jing sengutu ya ka balang kabo try seng hakane ka percaya sya ka jing sengutu daka weipat ka jing sengau seng ka jongi hakabangim ongsu baka dai ka balang henrei ni ongno baka dai ka institution hangta kasan ka jingkwa buram kasan ka jingkwa bor bat kerdan yaki briu lanang kentu daki nongrim percai kiwat ban long kli haka kane kamen sim kasa hakini gismi kabalong ka jingsan kabadeko klem da batsu yaki jingikai unong pelong yaka kumbau syaitan yo alat kumta usaitan uyo lat ban pentamula yaka jingsisha ka bakenja blai haka balang ka balong ka met ka jong trai ndrai kini kisni ki jinglong dekat ka yar bat ubabon umon ban mat yaka jingkat maju haka jingat namar bangi mon yaka ban yat halaka jong ka jingkwa halaka jong ka jing penbet tat hadu bau jisu uladei ban ong ba ki sem jong ka sun kilong sibun bat ki don ban song hau ni met ba lani hau ni deng ubakra
ka jingkeli kan long kumno misteri ka Nasaret un perkat la ka jong ka balang bat ngin lengo la un sya ne em ban kentiu ya ki sya ka khet ka jong bat ubatai ya ka por ka bakut jong ka balang ka jong Pule ya kata, haka kitab cing penpau, haka lenong kabalai, parok kawai. Pin yok ya ka jing pensai, ya ka bakut kaya jong kabalang ka jong trai Jisu. Haba yunu jor pedeng kabalang ka basisha ka bampau. Ngidon haka jing penskemu kenrat. Ubaong lada ka jingit kalong tangkat isembai terso. Ngila ban penmadan, ngila ban penkenria, yaki lomba. Kakam ka jonga bat ka jongpi. Kam day kakam ka bangin lek ban penkut, yaki slom jong kane ka pertai. Semla ong kumta, kilek penkut, yaki slom jong ka pertai. Henry ong yarap ban pensan yong new dingpa, ubami na tay sembai baret. Yarap ban pensan yong new dingpa, ibami na tay sembai ibaret. Henry ka jingai kan day ka jongi, ban bat ha ka jingim ka baman la ka kanman. Ka banamlong persya ya ka jingtmu, bat ya ka mensim ka jong kenrat. Ubala siuspa ya ka jingim ka jong abat ka jong. Kumta tong inom ay jaka. Ya kisim jong ka suin. Ban syongri hauding jong ka jingim ka jong abat ka jong. To blame korku. Blame yarap yang ini. Lengba ka ka kubor na ka ktin ka imbat ka sisa ka jong. Kanlong ka jing pentemai bor yang iway piway. Blame ka benta ka buram jong. Amen. Tongan yu doai. Blay bok pa ujong yu bahabaneng. Ni aingo yame namar kini kijing sisa kiba krau. Kiba medon ban keren hapedeng jongi lembaga kedin ke jong. Ai bakum kiba nget. Nen yo bakane ka por kalakut. Baka jing bishar ka jong me kam slam shu ya ka ban jialong hakane ka pertai. Namar kata ka khot yang saka jing pen kre. Ya ka jingim ka basimet simet. Haka jingedei ka bakhambha lembat me. Ubat hau ya kane ka jingim bat ubat persat ya ka mensim hapo jong. Ni duai hakmat jong me ko trai be lomba kane ka poru. Kabangi ken mau ya kane ka college kaba ai jing hikai na kabenta ki kam sharai balang. Peminis nai ya kaban long rengkat batka. Nai sembai berit kala san sauding ubakrau. Ai da sisa baki sim jong ko soy. Kenom yo ya kaban songri tingen hapo jongka. Henry kin yaimi da sisa. Kirat ba na kaban taga gospel ka jongme. Ya kaban penyiar ya kahima ka jongme. Hakane ka ri ka ba ik ka jongme bada keleng jong ka de ka pertai. Tad haduk ka takasni. Kabamen seplong ya ka jingwan ka jongme. Hakabamen yo ban syau ya ka nonglek kurim ka bakot ka bakam to bria. Ka jongme. Ya kaban yo don benta. Hakata ka jingrong no ya kiri ko. Tos ngau bat to priang ya kene ki jingduai. Namar bangi duai ka kerteng ka jong Yesus Kristus bo trai. Amen. Nyen penwai ya kene ki jingeseng de ka jingruai ka ba sauspa saupau. Sauspa saupau. Tolam yang halenti hun hapdeng kecing pensoi bon hapor kecing jar bat cingma mensim babaha dalam yang
barok kita gidkan saus pa sau pobat haden kan ke jingruai dan kerpat itemen pesan FM Karsentiu in sengobahaban pelat yang ke jingker khop nuai. Tulam yang alentihun hapo dengki jing pensoi pun hapor kajenjar bajing ma mensim babaya lam yanga ya lam tu ya lam mensim baba ya lam tu ya lam mensim baba ya lam ya Shaying iba haklau bashur kay inashong kiso jong kajing yap kilong halen dikut babet baba syarwi jong meya lam yanga ya lam tu ya lam mensim baba ya lam tu ya lam mensim baba ya lam ya lam ya lam yang asyaying ipa usai tanpa bat kajing telot gigwa ban ring syaka banjot batlah kistat yang aban pa halen tihok ya lam ya lam tu ya lam mensim baba ya lam tu ya lam mensim baba ya lam ya lam ya lam yang asyaying ipa ngalong upel krem baje ngai nayeng ipabat ngalaswai ngabe syaying jong mekupa labun basyun yalam yanga yalam tu yalam mensim baba yalam
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, yang asyayeng ipa. Ao play pa jingi bahab neng. Yang ngu ya me jingi lam jing rangkat jo me gu try le me gini jing syakri jingi me. Do kerkui ke bar ke benta bela pandem. Kerkui ka ku bor mo syakri jingi me pastor. Lapan skop neng jingi ko kenrat pan ken maun tak jing roy juga til je college jingi ko try. Stangi bentai baret kum sembai tersu. Lang san gu try ne kapos kapos. Ya Rab jingi ku pailang jumi ku kenrat. Bangin ya iman syakri, ya kam jumi ku try ki po baro. Lingba ki lat baro, kenapa kini college kenang ya syap rang kenrat. Bandang penmi sibun ki waipat ki nong try ku try ki nong syarai. Iban syarai, ya lagi jong ki balang. Simtri ku try ki jingi paman kesengi. Pada ke bawah ini terdaai ki jingi ju Jesus Christ po try, ki jingi baba na bom jukut ju play pa. Kajing slok bat gan bat yang da pencet bog yang mensim bako. Ai bikini lai kajing kuwe play. Non lam bat ringkat bat ngi kani ka pol kum ka balang. Hoi kru ngai kru satla ka pertai. Yang ngo mentab serta bom jukudru. Amen.